Pharisi ha ka jingshisha u dei u kynhun uba kyrpang. Bad lada ngin wanrah ha ka ktien Khasi ïa ka meaning ïa kane ka jingmut Pharisi, ha ka ktien Khasi hi kan mut beit u nongshna mamla. Kaba mut ba u pynïakhlad ïalade bad ki paidbah. Ong U Trai Jisu ba kine ki Pharisi ki dei ki briew kiba kwah wad ïa ka daw, kiba kwah wad ïa ka burom, kiba kwah ruh ban test wat ïa U Blei. Kita ki dei ki Pharisi. Bun sien ïa U Trai Jisu ki pynïaleh examine ïa u. Shisien ba u la kren, ki pan ïa ka dak. Phi, kata ka dei ka jinglong jong ki Pharisi. U Trai Jisu u ong ïa kine ki briew ba kine ki Pharisi ki dei ki nongbat niam, ki nongbat pyrkhing. Hynrei kine ki briew ki kwah ruh lada lah ba kin bat ha ka kti wat ïa ka dorbar Sanhedrin, kaba don 70 ngut ki dkhot hapoh jong ka. Lada lah. U Trai Jisu u ju ong ïa ki ba ki dei ki briew kiba matlah, ki dei ki briew kiba jakhlia ha ka jingjakhlia ha ka mynsiem jong ki. Ïa ki Pharisi U Jisu u pynsyriem bad ka lum jingtep. Ïa ki Pharisi U Trai Jisu u pynsyriem kum kita ki nongkhñiot beiñ, kum kita kiba eh dohnud, kum kita kiba duwai jlan, kiba khñiot ïa kiba duk, kiba bamsap, kiba kwah ïa kiwei ba kin poi sha dujok. Ïa lade sha bneng ruh ym poi, ïa ki briew ruh u kwah ban poi sha dujok. Bad une u kynhun u dei ruh uba la batai bakla ïa ki kynja kot niam ha kane ka pyrthei, khamtam ha ka niam jong ki. Bad une u kynhun ïa kaba U Trai Jisu u ju ong ba ki dei ki khun jong u ksuid.